Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kedorbar ki khasi san shnong kebekentup begeshnong mau tunum jarasi yo mau long buda baka mau pro klepen pau jing sngongo ya ka khasi hus atan District Council hapo ka jingalam jung Chief Executive Member ba penyai sing sim keblas ngap ke jindawa jang kedorbar ki khasi san shnong Haribhoi District Ushang kenor jang kedorbar ki khasi san shnong Haribhoi District ba Cleophas B sim bakaran chigilar pathai khubor ulong bagani jing shim kya jang District Council kalongan aino ke jing sensha balai lut dakaran ba banlat no rejing sensha karat marngar ke bahap ha ke himam lim Kediga jing dawa bandan no la ka jong karat ya ka ba on tip no da ka dorbar ki khasi san shnong klong nomor bakim sngo ya hap satya begini ki sant ligi shnong kin hap hapo ka jing sensha jong karat marngar ke bia pher na du ka tien ka thliet kriam ka bed kriti ka dostur ba be jai bin ru marngar kim diki khon ki hajar ba ki tangki rayot di halo ka nong rem bakim sngo ya hap ba ki rayot kin sensha ki khon ki hajar ki bidi ki trash nong trai muluk da ka mensim jong ka jingkemen ka ba ladap miar highway paiway ki dkhot jong kane ka dorbar ki khasi san shnong hakaba ngi panpau ya ka jing songu ya iba penyat sings im u chief executive member u khun dap chenrang u khun samla jong ka rikhasi jungi ubabat ya ka syuki CEM ubat tip shisha kumno ban perkhat ban pen im ya kariti gedustur ya ki khun ki hajar hapo kabriu hanyu trap bat khamtam hapo ka khasi hill atmos District Council dementa ka jenmet ngi pen pau ya ka jing so komen ga jungi ya ka ba uneu CEM ulatip ya ka jing ya lenti jungi kepala jalan bha ngila form ya ka ne ka JSC house name ar hajar nyau ha ka bang ilapen pau ya ke jing angnut jogi ne ki santli ki shnong bangi kwa ban yo ban senchar dalade yalade kum ki khun khasi khara kaba ngi hap apo ka jing pe jing khmi jong urat marngar upara marjan ubalayo la ka jong karaj ya pher jaj banreu ban ya pheru ka ktin ga thlik na dong shadong te ngi khlem dawa bangin kwa bangi ngin sensyare ki ringi kwa la ka jong bat ngakwa ruban pen pau hagne kapor ba u paim latho manix im bam kwa hadwar ublei ula pha ya ka tim banwan documentary ki ju ha ki te gisnam bat la kubur bangila de hok banyo e karai ila kularu ban aya karai haka arpo tarik u april arajar sipau pause kalong kumba dung daw nam sarang ya kisan teligi shnong jingi kiba angnut kiba kermen banyo ya ka kata karai ka bangila dawa kum karai naga benta jungi ki kun ki hajar jong ka hima melim bat hadin jong ngata namar ba usim melim ulak hen daw thala ya ka juban lak ka jungu rangkat ki menteri ki jungu ngina ka por sya ka por ha ka jing alam jong u chairman barim jungi iba JW lapang bat u secretary barim jingi iba lur syai walang ki badei ki noelam ki ba lamat ya ka ne ka jing thang bat lamat ya ka ne ka jing hapdeng jong kita ki santli ki shnong henry ula kentaj us imbelim bat ka dorbar banadu une usnem arjar sipeu ngelayai lenti syaka District Council bandawano namarba us imbelim ula kendau thalaya ka jing kular jong u ban ayangi wat lada kala pau tengkren ha usnem ar hajar khatway dalade ula penpau ka kot kubor ka balami hau rupang ula krensai wong ba ki marngar idei ki rayon kim dei ki khun ki hajar te ngi hak ta kapor ngi dang khmi lenti ba imat ka himam lim kan examine biang ya kan ke kes ngi khmi lenti bangin yo ya ka jing chakot ngin yo kata ka
ka right la ka jong ga bingin sinchar henry pause nado utausnem arjar kadwe hado usnem hajar posau la bun teli ki executive committee la bun ngut ki CEM la bun ngut ki EM babat ya ki elaka ki klem ai kano ka rai na kamenta jingi tengi da kamen sem jong ka jing so diao kala po hadu put bangin mi no naga hima melim balada ka desi council kamla ban aya kata ka jing itu yangi naga right ne ka him ka ilaka wat naga desi council ru ngin mi no ban poi no sak jimpe jikmi jongka government kata ngila le henry omdan bapatiau na ki CEM way hadin way they tat how ne ukundap senrang jonggari khasi jingi iba peniat sing sim ke ba ila penmi ya kene ka order hading ka jingwan jurip ka jing i dalade hapo ka snong jongi kisan snong bat ila kular bervali ban penio ya ka jing senchar dalade yalade ha ka arpwe tarik Januari hajar pusan kalami kene ka order ka ba en itu no yang jingpe jingmi jingi snong da ka ba ngindang hap hi hapo ka jingpet jingmi jong kai ma malim namar ba kampat syai hagane ka jingmi ka order ngi la pha biang ka petition na ka dorbar ki kasi sansinong ha ka tarik Januari hajar pusan ban itu kerpang ya kanu ka kanon ka ba ki sobit ban ai na kaliang ka hima na kaliang ka district council tengi la pha ya kane ka petition jingi bat kalami no ka order ha ka lai pui tarik Januari hajar pusan ti nakata kadau ngi haga kerteng jong ka dorbar ki kasi sansinam ngi panpau ka jing songo imne orang ba ngi de banyo kum kini kinong yalam ki batip ya karti dustur ki badon ka jingkit kli bat ki badon ro ka jing sim khia ya kanu ka jing ut ka jing nam jong ki khun ki hajar jong ki nong chung hapo ka bri wanyo trap te da kini kentin nga sude ban ai ke jing kumlei bekerpang ya une UCM marway anda ula bat ya ka ilaka barangkat ke executive committee ila pas ya kene order kala penhun yang ngi ki nong yalam bat kan pen kemenru ya ki pait nong chung jongi ki santeli ki snong hakabang ila yo ya kata ke jing pek ke jing pe ke jing sensyar dalade yalade na kabenta ban penim ya kariti ke dustur bat ngi pen pauro kene kapor ba usim jong ka hima malim kajing kerpat na kaliang ka dorbar ki kasi sansinong kalong ba wat ladang ila syak kan tai kata wala ladang ila syak le hadu kata ngi don ka mensim ka bajunsur ngi don ka mensim ka ba pediang ya kano ka ba ki ai kajing ya trailang bat ngi klem kajing tip kajongi nang ne syakmat ngi dawa bet ba ambit ban pediang ka district council ambit ban pediang kino ki bor peniat jongka ain jongka district administration namar ba yangi la itu daka ain daka bor jongka district council ka ba ngi la sensyar hi ngi la penbit penbiang hi gino ki kam nang ne syakmat bat ba ki breu jongka right marngaro daka baburam ngi buram yaki ngi mdon kano ka jing thut bat ki haki mlang salang ngi yai laka jong kalenti laka jong ka area ka ba ngila don ki kot kisla ka register ka ba ngila dep register ya ka uput usam jong kaneka sansinong kucing